Ka East Jentia National Council, nega EJNC, lengba u presiden rangba uba sambor mi lengdo. Ka ai kublai kerpang ya baro kito kilong shua. Kibalai kun banyo la ka jong gajela berpen pauru. Ka jings ngokumen baga jela Meghalaya matagasngi. Kelakot Jakarta kebasan posnem ka jingyai lenti. Hak bakum ka nega sngi ka seng ka kwa ban penkan mau ya ka sarkar jela. Halor ki kato ka ne ki majing dawa. Bala dawa da ka seng. Kiba ompat cemlala ban penurlong hapo East Jentia Hills District. Tungin ya sengap ya ke ka bau ba samur milang do udan banong. Hagani gupor nakaliang kajongi ka East Jentia National Council nishim yagani ka kubu banai kublai shabara ki sipai jong kajai benriu ki bala lenglade nakabenta banyakun ya ka Houston hapo ka jela kajongi bangi dabru da kajing dokumen baga jela kajongi mentagasni kala kot Jakarta ka bahasan terusnem tekhendiat ngikuak ban pengkemau ya ka sarkar jela mungkin ka por bangin lek kemen ya ka jingdap santrus nem jong ka jela ka jongi nakalian ka jongi ka EJNC ngikuak ban pengkemau ya ka sarkar jela halal ka tu ka ne ki mat jingdawa jong ka sen haga baide bat ka distrik ka jongi te kumban sup kemau ba haga santrik jong bunai Julai ar jar khatra nakalian jongi ka EJNC ngila pha da ka memorandum syau Chief Minister jong sarkar jela badawa nu ban wanra sakowe ka CRD block apo ka distrik ka jongi khamtam sakithan napo na benda ban tusuk pensan ya ka ya ginong songsno jong ka distrik khamtam ya ki ginong songsno ki bana nong kendong ta ka baan ngila dawa na ka sarkar jela badai ban upgrade no ya ka clearance CHC ka civil hospital nakabenta ka bid kebiang jong ki paiba nakabenta paganla ban aya ka jing sekri ka bakam ha susu ya ka distrik ka jongi kabalai ngila dewa na ka sarkar jela bakade ban wanra no da ka government college hapo ka distrik ka jongi nakabenta ka jing mentoy jong ki khna pule ba kumjuru nakabenta kala yo kam ya jam jong kun jong ka distrik ta susu haga lagu tri buna benungkong ada jar apeu nakaliang ka seng ila pha sakowe ka memorandum syau education minister jong ka sarkar jela hagabaide barki residential school ki badan ho ka district ki ba ka sarkar barim ka ada bansna ya ki building ya ki construction henry ka badangsa ka daya ka sarkar jela bakan sanction no ya ki scheme badban menteri kam no ya ka daya ka residential school ki badan ho ka district ka jongi ki badan kowe ki badan apa umtera bat kowe ki badan apa jelepe susu akan dengan memorandum ngila dawaru naka sarkar jela bagade ban menteri kamno ya ka teachers training center ki badan apa mendeti ikaneru kolom ka chui baga ya ka construction la de bansna ya ki building mereka sa ya ka sarkar jela setang ban sanction ya ki scheme tena kalian jongi ka EJNC kum gajing rakhe ya kene gajing dap san muslim jong ka jela ka jongi na kalian jongi ni kentu ya ka sarkar jela ke balam khmat au sarpon rasangma bikin shimkhia ya kene ki mat jingdawa jong ka sen ke bakal lebu khmat ka sarkar om tan kataru niko apan pengkemau ba haka kasantrik jong September ara jar apwe na kalian ka EJNC lengba ka sumber sarkar ngila penlong ya ka rally hangne apa nang ba cleariat kum kata penpawe ka jing persya alor ka jing konsulat jong ka sarkar jela yaki ban marmot ya usura ku badan syakit han sumar ma khamtam jong kisal sunong ki bakun tu ya ka kse pala bat kiwe dan ni na kalian ka EJNC ni tentu ya ka sarkar jela bakan shimkhia bakan phaikmat syaka distrik ka jongi khamtam ha ka baide bat ka roy ka pa khamtam ha ka baide bat ka baru surab bade tisnam jong kipai ba tengi na kalian keseng kita berkajing snyokhia ka bakrau namar ngila debu yakine ki memorandum hakine ki snem balade henry hadu kene ke klimat bangi rakhe ya ka jingdap sanru snem jong ka jela ka jongi ngimpat yo I yakinu kinu kita kishin ka ba ka sarkar ka ale halal kine ki mat jingdawa jong ka EJNC na ka banta ka dap kebiang jong ka distrik ka jongi Tesa cisin ni pun kemau yang sarkar jela halal kini ki majing dawa jang keseng bat
Lada ke sorkar kadang sengap nanti nak kalian ke IJMC hari ini kismi kibansawan kamban seban shimla nak kebepan kilat kilanti nak benta kerja par nak benta ke jingdon kam jangka distrik ke jongi.